Hai para mentan batai fish pang kom musumar iki kun sniang. Nakis nadu karata ke basi singi hadu banda donggi nuku singi. Kumno bangi di musumar iki bakum kai kam bangi di pendek. Mustin ladang intip has panggane bun baki yap no kun sniang. Kumno bangen le ban like nak jing penher ki kun sniang. Mustin lada ki penher kun sniang ki yap no. Sekawai ru ka kawai dai ru sepanga jing pen saat ya kasem mar da kam saat kasem ru bunsin ka kisniang kisleman he kiu ka gurut ya batai fat fakani lembar ngi ka thong jang ngi bring bu baik ba la sini ki penria na ka ni mangala batai ni video bala da pu de takadaw ngi buat be ka der kom trekam jakan trekam ka ba thmai te yang batai sepanga ta ki jing batai te ban sumar ki khun sniang ban light nakayap haki lai phosngi ki ba ki kam ngi di ban le ngin an batai mta ban kong pentikna ba ki khun sniang kin di dot nongkong na keme ki khun sniang ki dei ban di dot na ka keme hapo andru gunta bat ka jakathia ki khun sniang dei ban don ka jing shit lai pho la ni sau pho celsius la ni wei hadu lai sau degree ha ka jisngi kabar ka jing penshit ya ka jakathia ki khun sniang ya jaka song ki khun sniang ni ban bu ki het lang bolait kum gitu bas don ki basau la ni kum kini ru hila ban order da kini ru kham suk mar kham safe kine la ni phin bu da ki room heater ru bukum kini kini long kham suk mar kane pada ka be da ka air long kha pensai lut ya borok ki jaka te ane phin bu ya ka temperature meter ru tu batas ya ka jing sai ka jing kreat apo ka sem pila un bu tu da do tu do ne meter ru bantip ya jing shit ane jing sai jong ka sem ku tu bosong konsniang ka jing sai ka de bandon lai pho la ne sau lai sau degree la ne rupun riu la ne kendai pu lai ka de bandon ka jing shit nama domdon ka jing sai bunsin ki konsniang ki pen hiar be ha tu por wa don ba kemi hi first day second day ki asdang ban pen hiar second day kham pni ba de takadaw ngi bu be de kni gi tiar jing pasai apo ka semba shongki konsniang te balai de bandon ka kamra ban shongki konsniang bodon jing penshit ni hap snai ka sem ban shongki konsniang la ka jong hi baret la ne arphut ne lai phut bai lai ru long hi la ne pinsna ha kundong ru ban ker la ka jong ma khanang ba ka keme jong kini sniang kam nem le khanrai kani jaka bala bu niki jing pins ai ngap sna pins kam ru ban sna mala ru ka pumpra la ne phila de la ban sna ki cement ru ban daki mau block um tu ban jaka ban shong ki khun sniang te kumba lai sngi ne so sngi ngi habikai khun sniang ba ki kimdei ban thia hajan ka keme bolsen philla ban i ba kila dab di dot to ki thia ha keme ha jan ka keme hi da ki olat ban thia am to hajan ka keme to bun ki saban no ha ka keme hi te ngile amno kumba lai sngi ne so sngi ngi hikai tu khun sniang la dal kila dab di dot to kila sedang ban thia ngi sim na to ngi bu sha kamra badan hi ka jaka ba pan sa ki indala le kumba lai sngi so sngi ki makiru kila shomblin la kila tip ya tu kamera ba don jaka pensai te semla de di dot kuntu ki le hi sapo kamera bala don jaka pensai la da ngimle e kane ki ban ki ke ban kime la ne gi yu apo kjat khun sniang sembla sha yu la de ko khun sniang tu komut ka grot la duna ka jing he ki jing he tu khun sniang la duna ne don ru ki baki yap no mar ba kimla shu ban le ya ba khot kme le wan di dot to de komut kimla shu ban le ban di te mandla kot ka por ba de bakin ai dot tu ka kme ka tu khun sniang ipoi pat te de takadaw ngi hikai kini kun sniang kumba lai sngin so sngi ban le thia be sha kamra ka ba dan chaka pansai te basau ban ot baniat iki kun sniang
te hakasngi ka ba buat dan ka next day ngi khap baniat iki khun sniang nama dengan khap baniat iki khun sniang pra khun sniang ru ki mong lut kini ki langap lani ki penjot i ka kemeru ki sobu jong keme ki penmong da di ki dai em tu para baniat tu di baniat ka mong du ka kini keme jong ka sniang ru kam ju khamai buin ba ki kam ju khamai dut ba marwa pang te takadau yot baniat te sawi ru ba haktu hi kasngi ka buat ngi ot todong ru hi khun sniang na kai kadau ngi ot todong subo komi kide ki sniang ki bangi mut ri ban matan shodo ngi shadot ik todong dangi ot ik todong long do ba ki kom sngat ki kun sniang ki long tulun be ki long gol ha lada lech market kom tu je sniang bo ot todong tu ka wandur ha ba ka pen kalong ka pen showbiz yaki nong thiet ru te de takadau ngi ot tu dong te ko kom ot tu dong ru ngi ot kom ba na try jong tu dong ngi ot tang steng chi de ben sa tu dong ha bo ka met jong khsiang namar boleh ba kan nang ya kapor tu dong ru nang jrong bul sen ngi don ka tu ne ki bi ot dong ngi ot ki ot tang khndet nak mut ka tu kam dan jeng mut than ba ot tu dong de ben e be tang steng chi ngim de ben e si bon te phila ben kai tiar ben ot todong ru phila ben ot kini mission ke ba da kalaj wa plot kalaj tama kini pade kham don ka jing side effect jong ki namar ba kum ka kat kum ka sem jong hi po ka jala jong kam pa dolong bha ka ba biang la dangi ot kalaj tu gim ju jam shu tu ka na jaka bo ot todong kam ju jam shu ki kursut sa po wall sa po berum tu ki mong no ka te kamut ba kam ju yo ban rakhyang tu ka jaka te don ru ki boyo infection la yo jungpang no tu todong bangi ot te na ga ha pham jong a hi nga ste de jri phila um i ha ni gadol ni chute be de jri um ne đâu đừng nghĩ tệ de jri um ne mun la tor khong du todong bangi ba sabar no tu ba te jri u hab hi din takadau ngi le be de gi jri um ne phila ban da de phi lene phila ban order kum kini ru ki hapo ki website phila ban yo ban online kum kini ki tiar ban pandai ke bala sna ki company te basan banai iron ni ki kun sniang ban b complex injection ha ka sngi balai te yaki kun sniang bala kha ki don iron tang sanpho miligram ha ka met jongki te henry de bandon aspa sanpho miligram hakastio de ban ai da ki iron liquid lane iron injection ban sngi babot ai bat b complex u ni b complex de u vitamin dingi de ban ai du injection te saphang kar kom ai doi iron te ha ka jiksam jonga ba uni injection kilong ba kadon ka side effect jong ki lada ngimpat don ka explain ba pura ban inject te bunsin ka yalam bakala pemban te nata kadau ngi ba nakaliang jong ka farm jong iru ngi shu ai ka me la ne ai ka khun ru da ka ba pandi dak chugi liquid te ngi hapet ru kat kum jinglong chuki khun sdiang ki khun sdiang ki ba biang ka met ka ba pura ka met ngim dei ban ai ki iron namar bunsin lada over plat ka iron hapo met sniang ru ka long paman ka ba sneu de tang kadau ngi ai be ka kmi te dala na ka kmi pada ngi se le ka kat kum ka jing dum kam na ka jing ka kum ka jing sha jong ka met jogi khun sniang te gen poi sa ka ban riu phang ba dei bat jong ka sem te ka sem ka ba song ka sniang ka ba kha ka dei ban khiang kam dei ban lang le ne ban long ka ba jabo kan dei ba ka dei ban long ka ba khiang bat ka ba khui bat ngim dei ru ban sai ru ka sem hapo ki lai phosngi ban set le ne ban jhe nama da jhe ka dan jing ta ki khun sniang le ta ka dau haba ki pe khana jong ki sniang ru ngi le amno hapo ka lai phosngi shu khat le ne shu sar
ngimju pendai ke tu jaka ke badan ki kon seniang dan ba nomor ba dari ba dan tu kisah dia ka ban ka kreat kini ki kon seniang te dan nangta hak sengi ba saul ne ba san ngi sedang ban hikai ki ni ko kon seniang ban bam ngi le omno lomba ka jembam ka babam ka kemi ngi penji ko dep nangta ngi itu jembam ngi la dep penji ha ko ngilej pendai ha itu wi so bu hapor bathia seniang ngilej bu ha i so bu kenang ba ini kun seniang la hab kilej di dot tu ki yo bam long tu jembam ngibut ye kini ngile kumba asngi dan lai sngi dem bang tu pada kila ki kun seniang ha bala ai jembam ye kemi ki ru kilej krup lang itu lej bam lang itu ki jembam ba ka bam kemi din takadau ga hapo fam nga rus ngi kun snyang kilas lang ban bam bam lang bat ka kemi ngi hikai ki bakin bam te nang ta ndla dap ki kun snyang lai phos ngi sei no kemi ngi bu no chakawi ka sem ban ha ka tu sem ngi ai jembam ye ki kun snyang bade da ki starter te kene kane kumba arsngi ne laisngi kane haga sem badon ka kemi hi katu ba khai ki dep nang tu pede ngi sei no nang tu ka sem ngi libu shakawe ka sem bat ka ba de nabata ki khun starter hi dalapo itu jaka tu ka sem jong ki starter hakatu ru gi nang kam ka sem ka ba de bandon ka jing sai ngamar ba mata ki ini khusnyang kim yo shu ban di dot ni takadau ki hab lej lamba ka jungbam te ka jing site ke di bandon bat ka ko ye ban control di ko ru phila ban ye ka ne ngan batai phi ka ko ngi di ban pandit ba ka pressure jong ka di pandit kam ne te menta kan pan ye phi kat do ka don kam ka pressure jong ko na menta ke ni ki khusnyang ki bala nadu lai phosi cha hadu bandon ki arbanai lawan pe ne ni ka pressure jong ko dong kam ne ni ne ka pressure jong ko ka dong kam tang kat tu ka dei ban ret dei ban he than gada ke he than war ki gila ki yo ban di khambon te ki pen hiap no na kai ka daw ngi pen ret ye ga ni pressure jong ko ngi entat ya ko kom he jong ko na banta ban kin laj ban pen hiap gini ki kon snyang ngada ka he bet tu ki ka snyang ki ni ki kon snyang ki yele ban di ta ko ni ka jong bam ki bam te hakas ngi ba lai pusau lane lai pusan ngi ai doi wi ki ai doi wi lane bat ka ai dawai bi complex vitamin na banta ban kentiu ka met jong ki kon snyang te sepang ba dei ban ai iron ba dei ngi pe ka condition jong kon snyang la da ki biang ki met jong ka met jong ki te ngi ngi ma do kam ban ai iron te lada dei don tu khusnyang ki ba dang duna kilo ru itu tangi bedang duna hapo ka pra kilo itu ngi biang bat ka kemi hi kumba asngi lai sngi tu te mi sawan ra biang sapo jaka ka badon ka kini ki starter hi te ndala dap arbanai ngani rupos ngi kini khusnyang ngi ai vaccine pat u CSF vaccine te sapang kor kom ai injek kini lada pidon ke experience phila banai kia kitu bomdon experience bahane ai bah phi khot ki doctor jaka veterinary sapang ki CSF vaccine ru pinjo na po veterinary hi kini ki vaccine te yakabok ki bompadon experience ai injek bahane ai nomor bunsin ki sa yalam bakla ba fisu injek kumar kay lam no kani katay pat korkom wan kajing thot e takadaw da ngisat khot daki doktor ban ai vaccine tin la dap kini khun snyang si rupu lai da ni rupu sausngi ngi ai doi wi bang ki bat ngi pej du kat kum jinglong jung ka met jung ki khun snyang la dai don kam ban IB complex dawai vitamin injection tengi ai la dai mi don kam tengi ju kham ai karkom jinglong hi hapo kini ki
Arbanai tam song ha kabam la da biang kabam ki digi khusniang ki pura ba je kamet kem do kam du na than apo kini arbanai da i ai tu do jumbam ba hai putin da ko kumno ki poisa ka 8 kilo ne 8 kilo te khaba ai ki jumbam khamlong normal te kumut ki poisa kha khat sau le ne khat san kilo ki poi hakini ki arbanai tam te mata kala poisa bakot dengan pukut no se kendo par ha ka wei pa kaching batai